Kasurok NH14 na silong sedauki kam tam haki benta jong kasinong wakraj kala i kumbakala kala nala hapding surok bat hasilantar kane kasurok kidon ruki benta kiba i kumbala kala pung khwai dokha na kaliang kidong senchar sinong kila sngokhiam simba halor kejing bom tuklar kibor kibadai peja kani Uwena kiri rang ba wala tip kerteng ru kumusor rendar khongjo ubadai ru assistant secretary jong ketika sinong ula penpa wa kejing stiu bor ba ketika surong usor rendar ula ong ru ba kane kasurok ka ha ba kejing tuklar jong ketenat PWD ulah thalan teng eru yau ba prestun teng song ubadai ru menteri ketenat PWD bat ubadai ru MLA kane kathan ulah ong ru ko ba prestun ngoba kat bagi pai ba ngidang don ha ka kajing isai ngoba pendep ya ka e ka bagi pai ba kila pensyat hapi lem kum ta ki pai ba ki don ka bor ban sloj no wat ya ki ikhtiar ka bapil abat Sisuru laban ketin baga jing sniu pelat liam jong ketika surok apok kasnong wakadaj kawan ra ya kajing ma ka bakrau ha ka baki nong lek kinong wan kila ban mensau ha ka por baki ya ketika surok namar kitrok ki bayat ya ketika surok kila yu shalit ya kimau bat kimau kila ban sit syaki jing khang yit lani syaki bayat ki bayang hapok ketika surok Lami ro kawai ke YouTube channel ka badi try jong for welcome malai bala ai kerteng ru for welcome malai bat lapen iru ya kajing pendem jor ya katnat ka badi pe ya kajing long jing man jong surok dah ka baki kena kila lek khwai dok ha ketika surong katu kan iru kiri pai ba kila mi ban pen so show mele kan ka than baun lek kham kloi no halor kan ni Makalong hat utang i ba omdon ba phai khmat ban pek ya ni kajing ka bangi kum kinong kendong ya kenduk Padahal kajing perkhalai juga iman minister peludi jongi umdai bari pek ka ni ka surok udai tang internal road imat kitu surok posnong namar ngi ki surok posnong upen bahapalan ailot kat bayakan ni ka badai utang butlum jong ka yo ka kot jong ka than jongi umpat khai khmat hadu mentaro yo i ka surok nadu natai na khli snong wa kraj hadu ane trai snong wa kraj kadap daki kum ba lapan i hadu brio ba kikna al dia khai dok kha ka ne ka jaka te kajing kerpat jong assistant pat mental lengba jong ka ne ka YouTube channel kalong ngau pha sim khia ai ka ai ko pha ka jong pai ba ka ba dai hiru ka hok ka jong pai ba wat nom kene kan thet ya ka hok ka jong pai ba ban thep saki pla ka jong phi namar kan nom pun poi ya phi sino han rai kan lam ya phi ka jing jot dia yang ni kebentar ke pesau ban wanra yang dak kubor nangi upai ba le sela kala ban poi sau nong mikmat ujonge ubangi khmil ti pa on le ai ba tam ngilai da piat nyandu na sena trai jong kasnong hadu ane khle jong kasnong ka ai ka jingjot ka phi ai ka dei ba kum kasnong ki ma ostem bat ngakwa ban thui phi ka wai ka rai jong ka komiti snong kalong hak we dei ba ne surok ka ba phi ai menta la da kijang wan beng ban the tang ki khndeu ki mau ka snong wa ka dai hi kan nom sa su lada kim le ya kata ka full tapping lani kata ka ba siang rong sundon ni kan ka surok hakane ka benta bangayang kini ki mau kimi na kata ka surok national highway kani ka internal road ka surok jong snong bat kini ki mau lada kiya kali kini ki mau ki pedia ki sit syaki kelung na pila ban i tu ka yeng ka mai ring hati batap da katin ka tu ka yet papai itu kide ki mau ka sit na ka dau jong ka jingyu salit jong kita ya trok kita yar kali ki biak surok nak tak tahu kan ne ka surok kalabu ya kajing ma ya ka imlang ka salang hapos nong kan sa sisen pat ngakar pat ya pi minister jong ka pludi ubadai jong ka jalan khya ubadai ru utrai jong ka ne ka jaka ba phin pe kerpang ya ka ne ba pen bhano ya ka namar nganut ban kran si kentin ngi upat ba ngi don ya ka bot wat ban sloj ya ikhtiar ba phi pidon da ka bangin yon ya ka ti ka mon ka ti ka dia ka jong de kajing kerpat jong kalong kat bang ngidang don kata ka khep jong kajing stay sung pha pendep ya ka ai ka tam ka ba pai ba ula benset ya pi ba pin play ber le na menta kata ka roi ka pat jong pai ba ka ba ma pi suyok ban bam sung ha ka do suki ba pidon kan mau ba pidon ha do suki om dei ba pidon na ka mon ka kemi ka mon pa jong pi dei mangi pai ba ba kentiu nama kata ka daw burom yo pai ba ula kentiu ki ta ka ba ai ka ai ka ba dei ka jong pai ba wat ai ba ka tengah ba kun jong bikin bam ya ka hok jong pai ba dena kalian jong ba serndal khonjo bari asan sekretari jong sang warai ngadon ni kata ka khobor ban ong ti nam ta ke media khoblai sibon ba pion ra ini khobor bat lese direct kan poi hi siau ta unong misman ba ngingi don kam ba kan poi bat khonjo ya pion misman ba phin le ya kam ram ka ba pai ba ula ji ya pi ba pi de khoblai sibon bun ni jis ir lor ka jing sniu palat jong surok kum bakal aja teng kisuan tak mau ya surok arsin laisin imat lawan tak mau
Dari mau dang sit ni. Ngalai wat kayit ni pot dukan ru kapan. Sit mau. Nanti pindah kita giyeng bunyi balak tap deketin nomor ke jing sit mau. Tapi jing tak mau jong ki klem da siang surok kadon ke jing ketak kan jengi. Bangan kerpat kalau baun si sebelah wan tak mau dari bersiang nak kan yo surok. Nomor menta suan tak mau. Klem siang surok tekat klem siang sendan terlong ke jing ma kan jadi kena. Ki biat kam tam ni les nung jongi ke don ke school. Arteli ki bedon hodok secondary. Ki beli kena school teng ke jing ma teng yo sit ki mau perbayar truk kam truk sendiri ki bobon ki bayar. Kadai ga kat khaiba namenta ki ni no khaima. Ki truk election MLE. Benar khat ar ki wan siang. Dengar ngala kerenteng kita ki wei perlu ngala unting kan ni surok kadai ga surok penbej election. Nomor ngapai ke tu surok ngai ke jing stang tengah asutu pun kadai ga surok penbej election tengah lupa bagani ga surok tan ngadi no bela tau serkar kan ga surok penjot no. Bat kadai sisia mar ada tau serkar jenis surok kelak jot sisia. Hung tentia nakana kali yang ke surok kaji ngaba ke serkar kat manang yak isngi jing rumah cula kamkai kan. Setang ka jing pen thamai senam kan ai pajba kat kumbaji. Ta su kawai ra kermen ngaba namba job no MP upra. Su kam ji smiet na ka serkar. Niat kam phai khmat kan ai barit baria. Ai kumbalang ta ji pihan ai senang ra. Ka surak jenjar ba kali ta. Kan tam lain kali ngini bang buring kali stain dia. Bon wasing khot ka sner ngi bob lut ka. Ta ji sengsat senam ji senai ni bapli kali bi. Baka dai pitir saya jakahi minister badai nga surak. Karena ka jing jak buram u badai nga kathan. Susah ben cakana aki waipat konstituensi. Dai. Ka jing ji senai tapi nga kali nga ni surak stan. Pen usla. Na wa kadacha po le dauki la ji sengsot ba. Ta ka wai ra jing keren kat ba keren ra ji khai set kelut MLA mai. Nu phai khmat syukut katang ke jingnya keren. Nu patiau ji khai dei senang kumang breu dei unang penbej unang bu mau nang rim. MLA mai. Kut katang utang kumta. Ta jingan da ji senam ta dei business pi buram tang na kita ki high level ki bang breu. Na urit atas penbej utang kata kapor ka ba oi an syong suki. Nu buram pat utang syukut kata kapor syong suki. Ta jinga kumaya ji intiat laya ji lu ini nomor laya em lu hala ka jong ka keti datang kumta ki Đây cái xe cải kì. Nah, kalau yak ni to kemut barok kana ka bodi ngi ngap. Là bự. Sekali tulis pun ba. Ka kemut ya elek bikin yak jakan ka sak ham. Ham ya rap. Ni kali tulis lai teng ia gena isnai ro tedam. Kelar pembiak tedam ro kali tulis sana. Anh ấy lấy từ lâu là hết đấy bây lại di tang mà anh ấy lên đây cái di tang nòng hả đấy